Baj une data o kundan baklan bar hadu takta ban sam khndo ban khlong khndo baj ka kti long kum ne ka kti long kum to mo ka khmut long kum ka khmut sning ka baniat ro ka banap ha baj ka kti long kum kti breu baj ka bar ka song tang ha kti ban khlong khndo une data o kundat u khnai kundat ka bangi ngi ong chene ka kti long baklan bar hadu ta baj ka tersim hadu takta baj perlok ka khmut long khmut sniang tang ba ka khmat tem don khman ka don tang ka bor jik sma ka khmat tem don khman pek tu pek changkhan bor ha do ne pek te matangan pen ep ya ka ching lor khndo chong ne ma ha ka no kam ulor khndo ha ka no kam ka bor chong ne ban sam thleu pek tersim ha do ne ma pek ha do no ka bor ma ngan bu mata ne ma ngan bu mata ne pek ka khlan chale tu chalang lại y tăng chừng khỉ khăn đầu tuần Wow!